Marbakum kari berkejat penriu ni sotu bagi day ki badon hapot council ki ba play kata very important rules ban yada namta kari berkejat penriu ki day maki ki balak ban sim ya jaka chok kyang nang ba day maki ki balak ban sim ya jaka chok tirot sing day maki ki balak ban sim ya jaka chok phanong lai lada kapor kadawa yaki baki hap ban pha ya la jong jing imru kadai ka kamram ga jongki baki hap ban le ekata ban yada ban pen impat na banta kari baki cai penriu kublai pi ki viewers ki perlo ki produk i prasnam sa sisin pat leng bagani ka video ngap tiang sob hai pi ki long kemi ki long pa ki khun samla senang berkentai tidak kemensim ke pasnyau kia hadin mengayui ya ke jinglong ke jingman hang ne po ke jat penriu hadin mengayui ya ke jing syak yalam bakla jungi kom ki paradok ki prasnam hang ne po ri ke jat penriu kham tam le ladangi pej ladangi phai hang te po ka council leng ba ka sik schedule kala pen kubor pat kala penlong ya ka council kom ka sti ban yada na banta ka ri ke jat penriu re ladangi le research bat ladangi wat benia ladangi phai bah api jadi begini ngilap ngisyam pakam syam lalong setia kumta hoi katkum ka constitution kabalak penkubor ka sik schedule ka kedau syai ba ka sik schedule kendai ka wei nagi sti banyada ya ka jinglong kerpang jongi kum kari bekejat penriu ya ka jingdon jing em hang ne po kari bekejat penriu Henry ka basausi pat kalong ba ki briu ki badon hang te berskongsil kim sim ba ketika berskongsil ketika ying ka bakentang nam ta kari bekejat penriu ki sim penban ba berskongsil kedai tang ka wei na ki pung ki barit bakin ya praktis jengi bat ki khain ba legislative assembly kedai ka pung ka bahe bakin ya jengi hak mang te Henry la ki briu ki badon ni ka jingkit kli ki briu ki badon ni ka mensim saukhia pan pen im nam ta kari bekejat penriu pan yada ya kata jinglong kerpang jong kari bekejat penriu pan yada ya kata jingdon jing em hang ne po kari bekejat penriu ngas ngau ban ong ba kakam ban syong hang te berskongsil kadai ka ba kham kerpang kadai ba kham krau kadai ba kham koridor hatu kata-kata ban ya ka badon hang te po legislative assembly mar bangila ban ong hang ne ba ka jingkhang nam ta kari bekejat penriu pan pen scam ya kita jingkhang kedai te council pan penteri kam ya ki babun ki benta ban yada nam ta kari bekejat penriu kedai te council ila ban ong ba legislative assembly kamenhi kedai ban implement ya kita ki development activities lani ban yatai ban yathir ya kita ki development activities henry ban yada hi nam ta kari bekejat penriu ban pen im ya ki jinglong kerpang pan penek pan pensa ya ki jingdon jing em hapuk kari bekejat penriu kedai hang te put council bat kedai ka kamram jong kita ki MDC ki besyong bat ki balak yo ya ki jingpet kubor na ki pajba ban lej hang te put council dei maki ki balak ban sim ya ka jaka chok kyang nang ba dei maki ki balak ban sim ya ka jaka chok tirot sing dei maki ki balak ban sim ya ka jaka chok ka phanong lai lada kapor kadawa yaki baki hap ban pha ya la ka jong jing imru kadai ka kamram ga jongki baki hap ban le ekata ban yada bat ban pen impat na banta kari bekejat penriu te leng ba kani ka video nga kentu ya ki long kebi ki long pa ki khun samla ba enda kapor kala dei kapor kala i pangim dei ban syak ya lambakla ngim dei ban ailat ba kita kiriu sim kebu kiriu kuaspa kiriu transpa kiriu haspa pakin yo bersim kebu leng ba jonga ban jong pi pakin let penlong ya ketika council tangkum ke wei karensan ban kamai spa om shu ketika rensan penyatai ban yathir nam ta ka im kayap jong kari bekejat penriu idon tangki ni ki sembok berkat ki bangakwa ban pasat akhmat ki jong ilang iwei pi iwei khanang ba kom ki produk prosnam ngin kendit penriu pat ngin long mangi kita ki samla ki long kemi ki long pa ki badon ni ka jingkit kli ban pen impat ban yadapat nam ta kalawei jong kari bekejat penriu nam ta kalawei jong ki khun ki kiti ki jongi ka jingdon jing em hang ne po kari bekejat penriu nyau trap ka jongi ku blai sibun ngin se kenduk pat hagi wei pat ki por nam ta ki jing pensai pat nam ta ki jing hikai mar kiliang
dibantai pat pat pen impat nam ta kalawai jong kari pat kejat riu kejong